Ubak Prestun Tensong, sembut Menteri Rangba Kejela Ulapan Pau. Baan omla ban syu khangdam sa. Henry ka donkam ka kamai kajih bat kabam kadi. Henry ukentu pat iki ba no snong. Bakin simkiahi dala de yalade ban buranti iki kendon jingta kanang balak ban job persya ikan ka kelam jimpang COVID-19. Ya kane ubak Prestun ulom haka sitok ding haka jingalang pli ika corona ke sentar hamadan entat penursela. Kabang syukwa ban ong hang ni. Habangile kumne nginamla apat ban ong bangin syak hangsa kumne. Namar bangidon kam ya kabam kadi. Ngidon kam ka kamai ka kaji. Tengah syukwa ban tu lepa ya pi kum kinong yalam. But the officers jong ka department affairs ngobha ban kentu ya kibriu la katu la jan sibna ngidon. Pila de ban sutu ban sumar dalade ladi. Namar hakan ne katayo ka banwan. Nangada ngan be met sete slong mangidon ka meeting ka bakham kerpang namangin perkhat hadin jong kan ka live hui trik ka ka mangidai ban le namar kum mong pi nginamla ban syak hangsa kumne ngidon kam ya ka ban kamai ngidon kam ya ka bam kadi ki baduk ki bejenjar ka jingjenjar ka balapalan nei tang ka we ka banga kerpat ya pi ki noyalam snong ki reurang ba ya keren lem ba ki dei ban nang ban sumar daladi yaladi lada nang ya katanga ong pi kam lele tenrei lada manga mangi ngim nyokor ya kitu kijing batai na kaliang ka health department lada ngim nyokor ya katu ka baki ong deng mas thet ti brabor nang ta wat ya jantan ngatrai lada ngim ko ngu kata ngatrai nginem la lei te yakane kalong bet dei kabor skotu simet nemdon sipai ubala ban penbor yano Nga somonong kadai ka kamram jokin nong song snong jokela jok jelam kala jongi simet bangin kit kia kenang bangin light na une u kenyang jingpang